Kah New Trap National Youth Movement menta ka arpu khandai tarik ujamang aharja arpolai. Kale kendu ya Chief Secretary ke Sorkar Jala uba adipi waklang ban kentu ban pha penkalano ya baro kijing thapkam hapo ka para 2.2 jong ka reservation policy. U Presiden ke HNYM uba Louis Dotdong habakran syakilat pathai kubor ulaong bahapo ka ka para 2.2 la kedau bahagi district level la ai ka combined reservation ka ba prapo person bat dei ban bha kam kerpang ya ki trai shnong jong ki district kat kum ka ong jong uba Louis na kaliang u chief secretary ulakular ba unra ya kane kamat ban yatai ha ka jingalang ka banlong ha kalai phawai tarik ujamang balakhot da ka Sorkar Jala ya baro ki dekhot jong ki seng balang ban yatai halor ka reservation policy lani ka roster system kani kecing pendrung ya kani ka district level hapo ka reservation ha district level kalau adon kecing liat tu ka bakra wat hapo ka lok ayuk ta department ru de halor jong kani ka nongrim ngisngau bat kentu ya kani ka Sorkar konrat sangma ba wat pen thame yangi namar ngim tre ban ekran bakrosa system ka jing thmu ka jongin adu ka basdang ka jing dawa ka jongi kalong bengi dawa ba dai ban review ya ka reception policy kata kadai ka bakhadu ka bangin ai kene ka khubor ka basha chu kontra sama ngilong mane chief secretary ba lada piong man khot ngin pediang kita ka jing khot tang halor ka sithi lada ka kedau syai bangin ekran halor ka reception policy lat nang tang ngin tre ban ekran namar balai ba pin thame yangi da ka roster system kata ka bomdan nongrem namar balai hadu menta ki jing e bar khot kimi na ka reception policy ki jing mi bar khot ki jing mi jong kani ka kendum kendram bakijing sya tangan jong iba ardan ro ko persen jong BPP kami de namar jong ka jing bom yat bet jong ka reception policy da hakabede bukani ka jing khot jong ka Sorkar ngin pet halor jong ka tai ka sithi ka bakipha ka ka ba kin mention lara ki akran halor ka system ngatra ingin nompriak lara ki pha halor ban ekran ya ka reception policy ngekloi ban pediang ban lek ban yakran hak kata ka meeting jong kabalakhat ka Sorkar deng ngau ru hak ni ka por ban persngau sya ki parari jungi pan ki babon ki breu ki basngau start ki basngau nang ki ba ong ba ngin pet ya kane ka office memorandum katkum ka office memorandum jong Snam arjar arpuar ka basphau banai basan ka ongkum ni but it is observed that the recruitment of district level posts by the High Court is in violation of the provision of the clause 2.2 but hangni kani kade ka paragraph 2.2 kala kadusai balada phim thong my preference ya kitu ki district level ki traisong apo district kamot kade kajing violation lade kajing pankhen ya ka reception policy ya kataru konra sangma balai usga benti hadu menta kalong namar ba ukwa ban pendrong ya kini kijak benreu kijong u da ka ba penbon hapo district level hapo khasils ka jong ngino pedang dalele ru ki garo menta kila abon maha hapo is khasils hawas khasils kidon hari boy district kidon ki kam trai menta ba ki trai snong kom ka seng nginom la ban pedang larap ngi pedang ya kene kamut mangiru ngila kubur bat kene ka jingle jong ka Sorkar ban pedang ya kata ka roster system te handrai ladang ipet pat katkom kani ka artna trek na kaliang jong seng HNYM ni lawan ya kendu ya pu chief secretary hagebede bat ka jeng kentu ka jongi ya chief secretary ba udai ban penkelano lane ban scrap no ya kitu bar khoi kitike jeng thapkam hapo ka paragraph 2.2 jong ka reception policy kani ka paragraph 2.2 jong ka reception policy kaum gumni kaum baha ki district level la ai kata ka combined reservation prapo person de handrai kumbagi I menta na kini ki advertisement ki bami ha uslam arjar arpuar Januari uslam arjar arpulai ni ba ha ka bidai bat katu ka chief judicial magistrate kidan khat pratli ki post ki balat anda ngila apa ya ketu ka reserve kategori ngilap ba ukasi jongi hatu yo tang artli ki post o garo yo ndreu tli onyau tli nang ta ki on ndreu ndai ki on reserve adu pratli de halor jong kaneru kadon sekawai pat ka advertisement hapo jong ka GAD sekretariat nazarat kilat teki
shipau tali ki post hantai ru lai bha ya ki garo da ka bashim kabu ya kani ka compensate roster system da halor jong kani mata kaski hewan bu ya ka memorandum ka jonge sha chief secretary jong jala Meghalaya iba DP Walang da ka buram ni de hewan bu ya kani ba katu ya ka sarkar langba jong ka district chief secretary jong jala Meghalaya ba idai ban pa scrap no ya kani ka illegal advertisement but ki illegal recruitment ha ki district level nama rakat kum ka para 2.2 ka kedau syai ba ha ki district level don kam ban ai first preference ya ki local permanent resident jong ketuka district lada dai hapo East Kasil district kamur lada hidan po ship hoteli la kumno la dai ban ai first preference singi ki nong East Kasil district hapo East Sentia kumta lada dai ha West Sentia lada dai ha East Garuhila West Garuhil perkhot ngiyo la ka jong ka bha kane ka proper person ka long thik na ka banta bangin ya kane hanrai la ka dau syai ka para 2.2 ba dai ban ai pha ka ba kham karpang bat kham consider ya kitu ki traditional jong kitu district da halor jong kania na kalyang jong chief secretary la a yangi ka assurance bai ong bangin saya tai la sisngi kan don ka jingkhot jong ka sarkar ya barakhot ki sang bhalang ya barakhot ki political party ban ya keren halor kata ka reception policy lane kata ka reception roster te kum kasang hin adu ka basdang ngila ong ya ka sarkar ba nginom pediang ya kecing ekran ka bedai roster system namar ka roster system ka dai tang kecing ptha jong ka high court kat kum ka office memorandum jong ka ba ship outrik jong banai basan arjar puar halor kata ka office memorandum la ptha ya bar khot ki line department ba ki dai ban per kre no ka roster system de ka ai kecing dawa ka bangi ngi yang hadu menta kalong ba ngem tre aban ekran ka roster system ngi ekran be tek ya ka reception policy kato ka pai dang ne pin imo kini ke padang mi ha ka arfly trick na pendri arja puar kibon ki post stenographer grade 1 kene de po Meghalaya High Court ngila pha city shau chief minister mata kesngi tamba umdo na Shillong ngila ai ka memorandum su ba udai ban scrap no ya kini bar khot kini ki post namar kum balong hangne na ki khalai tali ki post khasi yo tang lai garo yo nyau on reserve 11 nangta bat kini ki RST yo tang 11 balai ngi yo lai balai ki garo yo nyau hapo kita sig level kini kita gicing le bu to jong kene ka sarkar Meghalaya hapo jinglap jong kora sama kele bu to hadu kata da ka ba ki pentrai kam ban sim ka bu ya ka system hagji syakam dai ban long kum ni namar ka roster system hi ka long ba pinha bania lara kawai ka post kadon lane ship hoteli ki post kidan nangkong de banthong ya ugaro lane khasi kan wan ka post ba are khasi lade de kabala ya ugaro kabasau khasi kade banya kumta hare yakane apa la shim bat naki khalai teli ki post khasi tang nyau o tang lai ugaro nyau teli tengi bu kane kecing keliru halor kane ka on reserve seat ka on reserve seat kecing shisha hapo ke district level amdai ban bo on reserve seat nomor on reserve kamot ya ki wai pat ki non tribal kepala aban apply hapo district level dengis kau bahkan ni ketika bah jongi kum kitrai muluk da halor jong kata ka nongrem ngis kau ban pen kan maru ya kani ka jing batha jong ka jing batha kat kum ka office memorandum kani memorandum PRR 25 Arjar Arpuar Shipau Basan mo kaungne the departments of heads of department are to submit their reception roster and the proposed advertisement to personal A and AR B department for betting of the same under the guise of betting rampant flouting of rule was allowed to persist